Hadian baka sarkar jala kala penmi ya ka policy temai hakarukom lum khajana nagakyan kata ke Integrated Excise Management System IEMS kala penlong yo ba sam khamti ding do we na kinong sengkam la jong ban wat jing tip ling ba ka right to information. Hadian ke jingyo priang ya ke jubab nakaliang new rang ba ulam mi shekmat ban penpau ya ke jinglap jong u. Haba kran cikilat pathai kubor haka Shillong Press Club haka ar pulai tarik risau araja arpusan uba sam khamti ulaong balayo jing tip bana jing penmi ia kani ka policy bethamai ke sarkar jala kala IT ia kani ka kamban le dakaway ka company ka bana Hyderabad ka bala tip kerteng kum ka C-Tels Infosys Private Limited. Ulaong ru basan persen naka arpo persen ka badai ka jingyo jongki ke sarkar kala ai shikani ka company ka balong ka jingdo nong ia kitrai dukan kiat. Ka government kan along kumaka outsource no sa kawin ki companies ki manabar manirap dum ki khajna ka bade ya jila jungi tingba ka IMFL industry tingba ka ni ka business ki bingi tre ni ki white shops ki bonded warehouse bat ka baar hat ka por ni ki jingkeli ka baar kami ba ka no ki tingbyang ya kan ni company ki manabar patla kata ka ba ki tingbyang ki ana government ne ki shimno nangi ki batre ni kam te lingba kan ni press briefing te ada pau kita ke asli ki dengan niat pada serili te sutu ba lingba ka jing mandra government ya kan ni ka policy mai ka excise department yang state jungi kala sha compromise nomor ba pihak ban sutu i kaju ka kami ba ka ke excise department mentahi kaju ka kami kini ki priru ki setre te ba kan ni company kabawan tray kini ka kam ko pemerintah baka government kala IT ya ka kerteng juni company kini ka C-Tels Infosystem Private Limited banapo Hyderabad te kuma pisutu I menta barak khoi ki kam ki badai po excise department kan sa monitor dan ka sakmi no kini ka company ko nabar ha ka badai ba kini ka jinglum khajna baka excise department te pihak ban sutu lada ubriu banabar wandrung no ka marasetja jungi temut ke element of secrecy kan mendam syuk pasti jungi mut ke ka bangilum khajna ha ka baidai nakaliang ke excise department ya ka jala megalia ka jungi mut menta kam dan syuk ka jing ka tip kala di break manabar ke te bat hatu besngi limba kan ka RTI ni sutu ba 100% ke ba bangi nakatu ka 4% ke ba kamang sarkar menta ingi betre ya kan ka business 100% nanta kila ano ya kan ka private company ke mana Hyderabad di lada pikain 100% ya kini ka liquor industry ya kami galiahi baru away 100% hi kala kuat ceki spa crore haka sisnem te kat ka jismo jonga lada 100% ngin chuli ano yubri banabar temut kat kata ka de spa crore ke ba de bandan hajala jungi kala eventually kala ayatnya sabar ke te katai ka ba ngasno ba lada kapoy duput bengi haban ai nangi 100% te banyak ka bangi ai ni company ki bon nabar te kamla bah bingi rap gitu ki nong tre sarkar ki nong hikai school ki nong hikai college sarkar ki baju syong sakhan man kapor te po maran malti banyu tulop te lada kimut ban tap ya kata ka bikin streamline ne bikin block kita ki loopholes jong ni ka liquor industry ru jong ni ka business kiat bangi ni tre tadak sarkar tin kala khot ini thai ngiru ngimlan lada ong ire ya lada kadai ngi bingin habirap kita ki brio ki bala ultimate bat mensim mah kum kitu kinong hikai ki bisa ngan kinong tray kibun ki departments kumanga GE naka tanat ukoi ka kya judan ki basu syong ngan munju tulot tilada kan hi ka 100% kabayat menta sabar uyo nong tau brio buan napo Hyderabad tada kani ka 100% kani askit jungi natrai ngi ala ban penbit penbiang di taki ke bro kan sakaway katu ka RTI findings ka bang ngapan katu ka point number 6 ka ba ngi bu jingkli ba hatu nakaliang ka government ka khan ne mi ki bar ka stakeholders ba ki batre ni ka kam ka khalang ne man emerging mode te ko mangi I kani ka RTI reply juki ki ba kam kam man khat ngi ndai kat kum ki jistu jungi ngimdai shu kinong way ya ka sarkar jela ngi dei ki government approved license retailers and bonded warehouse owners kiba senyang bun bah saka apply rong jong sarkar jela wat ngi snow ba komikini ki ba pimut ban shem kadika hap ka jongi ngi hapan tip pi ban khatlang ngi tikatahi tibat hakani ka RTI ka bangi ngi wat masuk thu ba
South na mensyuahi ke sarkar kala onra ikut ke central bonded warehouse ni. Da ka jui ke jing temu ban khmi ya kata rekomnya kumar ki mata. Tementala da dang South na mensyuahi dang penmi ya kini ka central bonded warehouse. Ban khmi ita ki ngatrai ke sarkar kamdan kam tante ban eksperimen handu kini kan ni. Apswa kan punya syai kata nomor ngir nisa aku te nomor ban shu minus 1% nak profit margin ka jongi long hadak ngir ka syam jingi deh diketahui. Fikili ta ka jikili te stang maki bala ban juba mo tamba long ta kan long pilek ki pihak ban snap syai ngi ki traditional kan nomor ya kan ni ka kam ni tu nakaliang ka session tu kila khat ingi ka meeting tikir kila ada pai da kajing thok kamdei ke ba ki tlepet snow shu sarkar jela kila ada pha da kajing thok kila ada kerpat hi pada pilek ke so bah da konsert lang te ya ki badan hakani ka business kan sementara alhamno ka sekretariat kamdan skor shu te ingi ki try jela ki betre ki kam along bakala shu snap no be kita ki consultancy mo ki buan nabar teng dong shu kumno la nhap ya keno shu inu kan kadikatahi Pi mensyua porga sarkar ka penmi ya ketua central bonded warehouse. Kajing pensmu tu ka sarkar ngi kan long bada kajing mi jo kini central bonded warehouse mot ka revenue jong ka jelah ka hajna bakandum ka jelah mot kanum dunong syuk teh makan dunong syuk ka likit jo revenue. Tementa padang sausna mensyua bidang penmi ta ka central bonded warehouse. Pi di man syania syai kata kan. Mentai ki introduce kani sistem ngi ngimla ban sutu te bak katai ka we ngani ban ni kabusuk pangmat dia kalong ba kemupi yang ni kani ka Sitel Info System Private Limited hang ni kipini beriu ba represent ni kani ka ya kani ka firm hang ni kani ka company ka base na po Hyderabad kamu beriu ba represent ni kani ka firm hang ni di UNIU MP Zingania kan ki ai kani ka official address hang ni Shillong kani ka care of Eldorado Building Jail Road Shillong kidi lang ibri banang ni kan baik point number 3 ngau ngakali katahi hadu kat no kila pentikina ba kanum ya bakala kata revenue jong state day kiongani ba it is anticipated that the system will monitor the movement of liquor across the supply chain effectively tekni kejo hi ka statement day ki I mean sha por ki play kani por ki introduce kani ka central bonded warehouse kani kejo i ka phang along mentai kili RC ni kejo ka Shillong ba ka tu ba mensua ka rong bai barok sispa ka rong bai direct sa ka pelayarong jam sarkar jela ka Shillong tang bakani ka sistem ka pemerintah sa compromise no 100% kan 100% ang MNP sa isin ni dapat kanya ka jela ami galia bro ko 100% kan koi be ki spa crore ka revenue bahkan salet kani kamdei show ka ba kakam ka beret kani la di kakam ka pakya ba kani ngasuthu ka dan ni ka jing ya kenduk lang da ka jingwan jonga kani ka press conference mata kibun gitu ki tenat jang sarkar jelah ki bagi nong tri bepli ki miok tulop masno de ki kwa ban emer jingbot sfang kani ne ngalong feel free ngalong ready ban ya discuss lang kini jadi kwa ban sim contact number jongar ban ai pi ni contact number jonga de 97748 khandai nyu sopra iwei lai pra ndri berkani ngi dan kam ban emer jingbot bat ki bat bor khoi ki stakeholders kamtam ki try jela nang ni kinong tray jong kitna sarkar jela ba per ki bam jiyo tulop ki bam kapor ki bangi ki haban ni syong sakhan bet ban yo ka hap jong ki mas mau bala da kani ka 100% ada ngim asyu syuta beriu ban Hyderabad berrepresent new Singgania Group of Industries ada kata ka 100% ngi pendrung no akawe na ki lesi ringi form no ikinja financial committee mo bagi dan ki financial experts timut kani kata ka spa crore kabadi ban lek sabari da kani ayo pen kami ban situlop gini terus sarkar Boros kata kani ka 100% ka judon di sa amaya na pi boros kata dengan kani ngai fi ini bubi 20% bangi nyo na kani ka kam ka bangi tre nai dimenta tu ka RTI bangawat mangapa ini kila mention tik naka 4% kila ano stang ka 100% mun ni sutu ba kani ka 100% bagi shim nangi gidi penbiang itu ka Sitel Info System Private Limited teh kelas 1 no be chata kan tilada pihak ni ya ka business ka bangi tray boro wi jalan mar kani kam dei tang ya ka we ka district ka dei ka state boro ka we ti 100% jong ka volume of business bangi tray boro ka we ka jalan kalakot di spa crore teh mentari di spa crore kan drain kai ka revenue jong ka state kan lek shuni Sitel Info System Private Limited banapo Hyderabad long kabujing iya kami ka jela ka beret ka bawah teng wat ban siu hok ikut tulop jong kinong tre sarkar musin kuma ong yang mene babun ki ba
mi ban syakhan leh mentah ban ya yo ni ka bah ya ta ka hop ka jongki Kita ni pun dia habis ni pun ni I come I jam feeling bagi short ni 100%. pi long lada ka dunai ka jung nong ka bu jing ai ki betre ka tengah perseni lebih te moh pembelian du pernalism kani ka RTI application ngong lada ngak syak slash no kani ka 5% profit margin yang ai muling ngibun business situation ni we ki nong tre ki bengi permi nang tu ngi I come lang no ang tu te kum ngai lebih pe kinong tre ki bang permi nak tu ka ki bang pensyong no nang tu na po bukan ne na po sam kamti na tu nga penrung no tu pom iwe tu parking iwe parking lot iwe te mentah pade gitu ki break ki baju metang nak ni kami gitu tak bu jing kan tapi ketahui ke sebut ada kum kani ke kam ada uyo hi try jela la jong am try kin bun na ki ban mi sabar ki ban persa long mentah dikiyo pade ki bar jela long ngam kiyo kanya bijai ka kam te ngamong mga persa iki ha jingi try business ki dang kam tamalong kai ka bangi di bandan ngi halor ngi di bandan mingi halor ke long ngamong ba ha jingi try kam ngi dan kami di bar jela ngi dan kami ki jat menteri tambah ba khadu ngi banong try bit mingi pada teh ka dia tak Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.